parlok ha ka ban kong ngi pan pau gi songo yo play ha ka ba sai sian pat ha ka ba kum gani ka por ula pane shameng ye phi bat kum juru yangi pat ba iwe bai bai teng teng ha bangi pet ye ka parthai ka ora shibon ye to dak chingli ha ka ba teng ki khna ki ba kim pat dei ba kin mat ye ki baro teng teng gil haban mat teng teng ki jingja ki ba sharkhei ki jingja ki ba khla ki ba jai ki thanre ye kata pan ngim la ban le ei namar kani baro kadina kadau ki jongi ki bala he ki bala san namar ngi la nang ban le pop nang ta kadau ka parthei ru ka sapop te hakaba kum gani ka por ngimpoi mundur ngimpoi berkat aba uneu khna un mat ya ka ba kum gani ka jingja pada iwe pe wen pring jong phi ki ban pe ha kum gani ka por phenom la ya ka ei ka ba